Ka jylla Meghalaya haduh ka 1 baje nohphai sngi jong ka 5 tarik u Nailar 2020, ka la don 22 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad khyndai ngut kiba la koit noh. U Director ka Health Services MI, u Dr. Aman War, haba pyntip ha ki lad pathai khubor, u la ong ba na kine ki 22 ngut kiba ïoh thymmai, 19 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba baroh 19 ngut ki dei ki riew paidbah, uwei u shipai BSF na West Garo Hills District, bad ar ngut ki riew paidbah na South West Garo Hills District. Da ka jingïoh thymmai kine ki 22 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ka don 939 tylli ki positive case, 595 tylli ki active case, 339 tylli ki recovered case, bad san ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 595 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 487 tylli, ha kaba 188 ngut ki dei ki shipai BSF, 58 ngut na ka Armed Force, bad 241 ngut na ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don san tylli ki active case, Ri Bhoi 51, West Jaintia Hills 16, East Jaintia Hills 17, West Garo Hills 15, South West Garo Hills ar, bad South Garo Hills ar tylli ki active case. New cases which are positive, 22. East Khasi Hills, 19. All others, West Garo Hills, one from the BSF. Southwest Garo Hills, two from others. The total number of active cases as of date is 595. East Khasi Hills, 487. Out of this 487, BSF, 188, others, 241, Armed Forces, 58. West Khasi Hills, five, Ri Bhoi, 51, West Jaintia Hills, 16, East Jaintia Hills, 17, West Garo Hills, 15, South West Garo Hills, two, South Garo Hills, two. Na kine ki case 22 ngut kiba ngi ïoh thymmai, ngi la ong East Khasi Hills ki dei 19. Na kine 19, 16 ngut ki dei ki high risk contacts jong ki positive cases kiba don hangne hapoh sor. Lai ki dei ki returnees. West Garo Hills iwei napoh BSF. South West Garo Hills ar ki dei ki returnees napoh Assam. Kine ki high risk contact ki dei don ba dei na kito ki positive cases kiba dei kiba ñiah ïa ki tourist taxi. Ki don ki dei kiba ïakynduh ïa ki positive case ha kiwei hala ki shnong kum ka Nongrim Hills, ka Laitumkhrah, ka Mawlai Kyntong Massar, ka dei ka positive case, ka dei positive case dei contact napoh NEIGRIHMS. Bad na Malki.